Hadien kumba 12 sngi ba u Bah Francis Nongsiang, uba la 50 snem ka rta, uba trei uba ktah ha ki factory kiba don hapoh Rwiang, u la shah shoh ha ki bar jylla. Na ka liang ka seng WKSU mynta ka sngi ka la leit ban tuklar bad ban ïakynduh ruh ïa ki bor pynïaid jong kane ka factory, ha kaba ki la ïakynduh ïa u CEO jong kane ka factory. Bad lyngba kane ka jingshah shoh jong u Bah Francis, u la mynsaw jur bad u la hap ban shah sumar. Bad kumjuh ruh u la shah weng na ka kam ryngkat bad kiwei pat ki para nongtrei ki jong u arngut. Na ka liang jong ka seng WKSU ka la dawa na u CEO jong kane ka company ba ki dei ban thungkam biang ïa u Bah Francis ryngkat bad kita ki arngut kiwei pat kiba la shah beh kam. Bad kumjuh ruh ban beh kam ïa ki 10 ngut ki bar jylla kiba don kti ha kaba shoh ba dat ïa une u rangbah. Ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ka seng ka la dawa ba ka factory ka dei ban siew ïa ka bai luksan lane ka compensation halor kane ka jingshoh ka jingdat jong ki nongtrei jong kane ka karkhana ïa une u rangbah uba dei trai shnong, trai ri, trai muluk. Kane ka long ka jingïathuh jong ki bahaïing ki basem jong une u rangbah ha kaba dei bad ka jingshah shoh jong u Bah Francis. Abu, ma nga por i wan bylla la tau ta de. Te wan bylla de, nga sip kena bu la chok chok kwa. Te nga eh noi de. Sorkar eh en la. Ong ma de wan chaw kwa chung. Nga wan chaw chung de. I lang lot ne. Ïa kren, i ong bylla ha ïa. Hap ïa suk ha te ta. U ong byneng aloi, u ong hai biah suk ha te ta thanat. Te ma nga ong sa ïa ta da ma leh hok ma ïa pa hong. Malam hong. Malam set. Ta. Kane kane hong te ngan ong pa ong ne la trei haduh 12 snem kata hong. Naduh ba sdang kane ka factory la trei ju naduh ba dang te ïa ne ka partition hong. Ine jaka ta u la trei pas ju hi ne ta haduh u la trei haduh 12 snem ta. Ta ha cha ban jani ka mo la. Ngan wi Khasi ne ba wan trei ne te tip na ka daw e i ri khut kem tip mo bad i la welcome no e i. Ta mynta la tymmen te shaei mo i trei bad khamtam mynta la jia ki la jia shoh ei. Ta shaei u sa leit trei biang ba i mo la khamtam la noh ka rta. Ta na ki khun ruh kim. Ïa ka tulop ruh ka mynta la da shisnem, o la shisnem lai bnai mo. Ki khlem send shuh ïa ka pisa mo. Ïa ta ka tulop ruh i. Te ngi ruh kwah tip na ka daw ei mo ba ngi la leh bakla haduh katta katta namar khamtam ïa ngi ki shnong, khamtam ïa ka shnong, khamtam ïa ngi ki khun shnong mo ngi khlem tip ïa kiei kiei. Ba na kaei ka daw ba ngi la shah beh kam, ngi ruh ngi kwah tip mo na kaei ka daw ba ngi shah beh kam. Ym dei ba weng tang ïa i pa jong ngi trei ba ïa kiwei kiwei ruh la mar trei wei u don hangne wei u Khasi ba trei. Ngi la shaniah ïa i ba i long ita i ba ïarap ïa ngi para Khasi mo trei. Man mar ïa rung kam i, i shu weng kam ba i sha pun pun i nongshong shnong mo. Ngi ruh ngi kwah ong ta ba khamtam Khasi u dei ban ïarap ïa ngi para Khasi trei. Da i Khasi hi i ïa beh kam noh ïa ngi para Khasi mo. Ong te nga la ïathuh ki en ong ba la ïathuh ïa ki mane sordar ïa ki secretary ong hai ïa chim kam lem ba ong na kam na pa ba ïa chok namar. Ki dkhar ne wa ki ong ba ki chok paidbah re la ki la chok paidbah ong. Haduh da ki chi wa ki la tebut la de. Ngan chi ki khon ki chi en ong sngew ong ki kyrpad ïa ka shnong ong hai. Ïa ki thied lem ïarap lem ong. Ta na ni sordar chi la pun u ong nga la brei namar chi en meeting ong ka kur, en meeting kur ong ta. La pun ïa u sordar ong i khwai ka la brei ong. Ta ïa di ban sere ha mar ong chi ha yung ong ki khon la ri ben. Jin mar ong shitom ta ïa. Di mon la jong ka thanat. Ïa di ta ïa namar ki. Ju di wan hate thanat ong la pa de la. Ngan chi ki khon de chi sa ta ki mot ken hat de ki. Ïa ki khon chnong wa wei ar ngut ïoh ha dih lem namar ai synran lem ong. Ta ki ïa dih lem la hate ta sa. Ïa kren hate long chi kwah kat ong namar. Ngan ki dkhar ne por ki la chok paidbah ïa pa wa. La ïa suk la ta. La suk la long chi kwah kat ong namar ong. Ïa ta man phah thanat lot namar. U la wan ïa suk la ne la wan thiah la ha yung ta. Wan thiah ha yung ta shipang ta la ki la ei. Phah khut da lot ta ki dkhar. Phah khut lot ta ki ei la ta pulit. Ki ong hai dih. Hai la suk factory ta la ei ne. La ei hane de sa kali de. Ki ong eu ha chuti beit thanat. De sa ong i ong ka daw i ong ma la suk ra ta ong ïa kulmar de. Hai ju ïasuk noh ki ong hai dih ïasuk da phanat te. Ki wan khon sah ban seng noh ong hat ïa dih tat ki ong en dih nan ri nan ki rangbah chnong na ki secretary. Nan ka liang ka chnong wa ji la pyntip ong hai da long meeting alem noh ong namar i la long dat te su chep rei long. Nan ka liang ong ki rangbah chnong wa kan ki en ong ki khlieh rei alem noh namar ki. Ïa, ki ong hai sa long meeting long la kata da shi taïew ar taïew wal buh ki khlieh rei sap jar jar ong ki. Nan ïa wa ki khot ki mar ne kam kane ong ki kwah rei ban en em na diki. Ong hai ïa ba ïa ti lem long ki. E remind de ban ser ong ïa phut lem ïa ki ong hai ïa. Kynji lem ïa ong. Ïa phut lem nane ki seng ong. Nane ki seng nane ju phi de ong hai ïa, ïarap lem. Ïa pynïakren lem ong namar ka chnong. Ka chnong ka da en ong ïa ki khlieh rei ki. En ki khon chnong ïa ki khlieh lem long. Ki tang ki rangbah chnong ki kwah rei pynïa ki khlieh lem namar. Ki en tang ïa chah ki khar alem noh ong. Ka seng ka la ïoh ka jingujor ba na ka liang ba ïing sem jong i Shri Francis Nongsiang, i ba la shu shah shoh dusmon hangne hapoh factory hapoh Rwiang khlem kano kano ka daw haba ngi la tohkit ïa i ba ïing jong i. Te na ka liang ka seng ka la wan hangne markhmat ban ïoh ban kylli jingkylli ïa kine ki nongpynïaid jong kane ka factory. Te kaei kaba jia hapoh ka 2 tarik jong une u bnai ba ha ka janmiet ba uwei na ki khun shnong hangne ha por ba u wan mih na ka jaka trei hangne hapoh factory trei kynit kynsan ha ka por janmiet u la shah shoh ha katto katne ki bym dei ki Khasi bar jylla. Khlem kano ka daw haduh kine ki mynta namar wat na ka liang ka shnong ruh kam pat ai jubab bad kam pat tohkit ba na kaei ka daw ba la shah shoh ïa u. Bad sa kawei ruh ngi sngew ban sngew kyndit namar ha katu ka sngi ba la dep ong ba la ïasuk na ka liang bahaïing jong u Francis Nongsiang hynrei ynda tang katto katne por ha ka pdeng ka jingthiah pang ka jingthiah la wan shaw noh da ki pulit ba la rah noh ïa u sha thanat khlem kano kano ka jubab khlem kano kano ka jingleh na ka liang pulit. Te na ka liang ki bahaïing ki la sngew khia sha ka dei ba ki la wan ban bud sha ngi ka seng. Te na ka liang ka seng ka la wan markhmat hangne ngi khlem ban rai da kano kano ka rai hynrei ngi shu buh beit tang kawei kata ka long ba trai jong kane ka factory ba u dei ban ai beit da ka jingthoh kaba biang ba ki kular u dei ban leh kumba u la kular hapoh 72 kynta. Kata ka long ba u dei ban siew ka bai compensation ka bai dawai sha une u Francis Nongsiang. Ryngkat ka jingtip lem ki bahaïing bad ryngkat ki khot jong ka seng bad ban pynrung kam biang ïa ki lai ngut kiba la shah beh kam ha katu ka sngi shuwa katu na kaei ka daw ym pat tip. Nangta ban weng noh ïa kitu kiba don kti ha kaba shoh ba pynmynsaw ïa u Francis Nongsiang. Na ka liang ka seng ka la wan hangne ka la lap katto katne ngut hynrei na ka liang factory ka la buhrieh noh ïa ki ngim tip shuh shaei. Te hynrei ki la ai ïa ngi ka jingthoh ba kin weng noh shisyndon mynta ka sngi ïa uwei u nongïalam uba kyrteng u Anil Singh ji uba ïalam ïa kane ka kam haba don kti kaba shoh ïa u. Te kawei ka long ba na ka liang ka seng kam wan hangne ban wan ban shu sngap ne ban shu ong ban ap ïa kane 72 kynta. Ba kane hapoh 72 kynta ka seng kan leh ïa kiba dei ba donkam ban leh kata ka long ba hapoh jong kane 72 kynta lada ym ngim ïoh jubab ka seng kan sa leh ka shim shinjam kaba tyngeh bad ka don hi la ka buit ban ïatyngkhuh bad kine ki dkhar.